Ka Thailand ka bthah ban tohkit halor ka jingtwa jong ka ïing kaba heh ha Bangkok hadien ba la lap ïa ka lieng jong ka kompani China. Kane ka ïing kaba heh kaba khlem ka dei kaba don hajan ka ïew Chatuchak. Ka dei ka jingtreilang jong ka Italian Thai Development PLC bad ka China Railway Number 10 Thailand Ltd. Katba ka jingkhñiuh jumai kaba haduh 7.7 magnitude kaba la pynïap ïa ki briew ka la jia ha Myanmar ha ka Sipalay, kaba jngai palat 1000 kilometer na ka jaka ba jia ka jingkhñiuh jumai ha ka nongbah Bangkok jong ka Thailand. Ka la khlem kawei ka ïing heh kaba 33 mala kaba dang shna. U Symbud Myntri Rangbah Duh jong ka Thailand, u Anutin Charnvirakul, uba la leit jngoh ïa kata ka jaka ba la twa ha ka sngi Saitjaiñ, u la hukum ban tohkit stet ïa kata ka jingjia kaba la pynmih ïa ka jingkwah tip jong kiba bun. Kaei kaba la jia ha kata ka ïing heh kaba la shna da ka seng ïatreilang kaba kynthup ïa ka kompani na China? Kane ka ïing kaba heh kaba 33 mala, wat la ka la shah pyndait da ki krin, hynrei ka la twa noh ha ka jingkhih jumai kaba jur bha. Haduh mynta la lap ïa phra tylli ki met ïap na ki thliew jong kata ka ïing heh. Ki jingkylli, kumno bad balei ba kata ka ïing heh ka la twa stet bha, ki la sdang ban leh ïa ki jingkylla. U Prof Suchat Chawi bad u Suwan Sawas, uba dei u civil engineer bad u politician na ka seng Democrat Party, u ïathuh ha ka khubor The Telegraph UK ba ka don kaei kaei kaba thikna kaba la bakla.